Iba presiden yang kau political party, bat ukertong jang ka jual ke political party kimnya hab jingmut. Baleng ngau yang kata, marhabab ngayo iba kilek file ya ka nomination menem. Ukertong jang ka VPP, uang ba ngikersian ya kata aban keren ya kata tin Hindi. Henry abang ngipekpat yung presiden na po assembly. Uang ba ban keren ya ketin Hindi ni persya. Te tangan taru ngelayu iba kadang kejingnya per jengmut apadang presiden bat ukertong jong kane ka party. Ngikwa kejing syai ka ika stand ke jongki. Hatu kejingong jong presiden bat jong kurtong balai kaya per balai kamdang lang kejuk kesur. Kata kadi ka jubab ka ba kipat ba jong ka first parliamentary constituency kikwa bantip. U presiden wang mengisi ikit har henrei ukurtong uang ba ngin hapan pet ya ka interest jong ki non tribal ru hapo ka state ka jongi. Te kania ka jinglong arjinglong jong ki leaders hakane ka election ka penlong ya ki pajba jong ka first parliamentary constituency ba kin perkat arsin haba ki jiet ya kana ono political party henrei ngaong ya pi baro ki non kristian jong party NPP bat ki bam kristian ru to buat ya ka candidate kepada napo ka ruling government ka party NPP kadan arbu prangot ki amalia po kani ka jela ka bi ki jongi ka party NPP kan penyat ya ka sarkar hadu usnam arajara pupra kadungkot tangang ni kapok kan ka government MDA tu nakaliang jonga kung way na ki party leader ki baret jong ka party NPP ngayeng hang ni hapok kan ka sidong light kerhong banpan ni kejing kersan napi baro nakabenta ka party NPP kendang ba nginla banwanra bon ki jingkala bon ki jingmentoy nakabenta kani ka first Shillong parliamentary constituency.